Jisu. O me long u Adonai, u El Shaddai Elohim. Ym don shuh u Blei uba kum ma me. Jisu, Jisu, ka kyrteng halor ki kyrteng baroh, ka kyrteng jong u Jisu. Jisu, Jisu. O ngi rah ïa ka kyrteng jong me Jisu. O kyrteng, kyrteng u Jisu. Nga rah ïa kyrteng u Jisu. Kyrteng u Jisu. Nga rah ïa kyrteng u Jisu. Kyrteng u Jisu. Nga rah ïa kyrteng u Jisu. Kyrteng u Jisu. Nga rah ïa kyrteng u Jisu. Haleluya. Uba long haba u long ha ka dur U Blei, um shym la ñiew eh ïa ka ban bat long marryngkat bad U Blei. Hynrei u la pynsuda ïa lade, u da shim ïa ka dur mraw haba u la jia long ha ka jingsyriem ki briew. Te haba la shem ïa u ha ka rukom kum u briew, u la leh rit ïa lade. Haba u la jia long uba kohnguh wat haduh ka jingïap, hooid ka jingïap ka diengphna keiñ. Naba kumta te U Blei u la kyntiew eh ïa u, bad u la ai ïa u ïa kata ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh, ba ha kata ka kyrteng U Jisu ka khohsiew baroh kan ïoh dem khrup. Ki jong kiba ha bneng, bad ki jong kiba ha ka khyndew, bad ki jong kiba hapoh ka khyndew. Bad u thylliej baroh un ïoh phla shynna ba U Jisu Khrist u long U Trai, ïa ka ban pyndon burom ïa U Blei uba U Kpa. O Jisu, Jisu. O Jisu, Jisu. Naduh kaba mih ka sngi haduh ka jingsep jong ka, kyrteng jong me ngin pynkhraw, Adonai. Naduh kaba mih ka sngi haduh ka jingsep jong ka, kyrteng jong me ngin pynkhraw, Adonai. Naduh kaba mih ka sngi haduh ka jingsep jong ka, kyrteng jong me ngi pynkhraw, Adonai. Naduh kaba mih ka sngi haduh ka jingsep jong ka, kyrteng jong me ngi pynkhraw, Adonai. Naduh kaba mih, O Jisu, Jisu, haduh ka jingsep jong ka, kyrteng jong me ngi pynkhraw. Ngi rai Adonai. sngi haduh ka jingsep jong ka. Kyrteng jong me ngi, ho ngi pynkhreh ka kyrteng jong me. Ho naduh kaba mih ka sngi, naduh kaba mih ka sngi haduh ka jingsep. Ho ngin ym man thait, ngin ym man thait ban pynkhreh ïa ka kyrteng jong me Jisu. Ho, naduh kaba mih ka sngi haduh ka jingsep jong ka. Kyrteng jong me ngi pynkhreh. Haduh, naduh kaba mih, naduh kaba mih ka sngi. Jisu, Jisu. Ngin ym man thait, ngin ym man thait ban pynkhreh ïa ka kyrteng jong me Jisu. Naduh kaba mih ka sngi, naduh kaba mih ka sngi haduh ka jingsep jong ka. Kyrteng jong me ngi pynkhreh. Haduh na tang ki sur, naduh kaba mih ka sngi haduh ka Oh, da shisha Blei. Ngin ym man thait, ngin ym man thait ban pynkhreh ïa ka kyrteng ka jong me. Ba ngin rah ïa ka kyrteng ka jong me shajrong bad kham shajrong. Naduh kaba mih ka sngi haduh ka jingsep jong ka. Kyrteng jong me ngi pynkhreh. Pynkhreh ïa ka kyrteng jong me Adonai. O Adonai, Adonai El Shaddai Elohim. Oh, ïa ka kyrteng jong me ngin pynkhreh. Ka kyrteng jong me. Haleluya. Kumno phi long? Hapdeng ka sngi kaba shit, ngi don ha ka ïing ka jong U Trai. To ngin long kiba peit mat, ngin ym shoh samthiah ha ka ïing ka jong U Blei. Ai nguh ïa U Blei ba lah ban ïeng hapdeng jong phi ha kane ka sngi ban ïasam ka ktien ka jong U Blei. Hooid, kiba bun ki bynta ngam lah ban don, mar hap don sha Umwai bad sha kiwei jaka ruh. Hynrei ha kane ka sngi ai nguh ïa U Blei ba Pastor Danny la kyrpad ïa nga, la phone ïa nga, te nga lait, nga lah ban share pat ïa phi ha kane ka sngi. To shuwa ba ngin ïaid shakhmat, ngin shu leit shipor ka jingduwai. Ko Pa, sa shisien pat nga ïeng ha khmat jong me ko Trai. Nga thylli ngam long ei ruh em, hynrei Trai nga donkam ïa ka jingpyndap ka jong me. Trai nga la pynkhreh, hynrei ka jubab ka dei ka jong me ko Pa. Ïashem bad jubab ko Trai, iwei pa iwei kiba ngeit kiba don ha ka jaka ko Trai Blei. Trai, ka jingdonkam jong ki ko Trai ha ka met ka mynsiem, haba ki don ha ka ïing ka jong me ko Pa, haba ki ïohsngew ka ktien ka jong me. Ai ba ka ktien ka jong me ko Trai kan ïashem, kan pynkylla dur ïa ka jingim ka jong iwei pa iwei ko Pa. Sngew kaba nguh ka jong ngi, ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen, amen, amen. Ka jan dap 1 baje. Sa shisien pat nga ai khublei phi iwei pa iwei ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba U Trai. Ong biang ai khublei Pastor Danny ba la buh bynta ïa nga ha kane ka sngi. Bad kumjuh na bynta jong phi iwei pa iwei kiba don ha ka ïing ka jong U Blei. Te ka kyrteng jong ka khubor kaba nga don ban share hapdeng jong phi ha kane ka sngi, ka kyrteng jong ka ka long: Ba la pynkylla da ka jingïashem ïa U Blei, ba la pynkylla dur noh da ka jingïashem ïa U Blei. Haleluya. Kiba bun ki briew ha ka Baibl, haba nga pule bad nga ïohi, kiba bun ki briew kiba khraw ha ka Baibl kaba ngi pule ngi tip, kiba shuwa ba kin ïashem ïa U Blei ha ka jingim jong ki, ki don shibun ki jingduna, ki don la ki jong ki jong ki jingduna ha ka jinglong jingim jong ki. Ki don kiba thok, kiba shukor, ki don kiba dom bieit, kiba bitar shla, ki don kiba pynïap briew, kiba kum kita, ki don kiba sheptieng, kiba khaw pud khaw eit, lane kiba rit mynsiem. Ki don kiba sarong ha ki niam ki rukom. Nangta kiba pynshitom beiñ ïa ki bangeit bad ïa ki Khristan, ki nongshun ïa U Blei bad ïa U Khrist. Ki don kiba im ha ka jingkondem lane ka jingrit mynsiem, ka jingsngew ba nga ngam long ei ruh em namar ka kam bad ka pop kaba ki leh. Ki sngew ba ki la long kiba ym don ei ruh em, la shah kyntait ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. Nangta ngi ïohi ba ki don ki briew kiba lah ban ong, rin Khasi mo, khlaiñ la thang jwat la bam, lane kita kiba kloi ban kular, hynrei kiba kloi ruh ban pynkheiñ ïa ka jutang. Nangta don ki briew ruh kiba bun kiba U Blei u khot pyndonkam ïa ki. Ki don ki briew kiba bamsap lane kiba corrupt. Kum kita kiei kiei ngim lah ban, teng teng sngew lah pdiang. Hynrei haba ki ïashem ïa U Blei, U Blei pynkylla ïa ka jingim jong ki. Haleluya. Ka ktien ka jong U Blei, 2 Korinth 5:17, ka ong ba uei uei baroh uba don ha U Khrist u long jingthaw ba thymmai. Kiei kiei baroh kiba rim ki la duh noh, ha khmih kiei kiei ki la jia long kiba thymmai. Haba ngi ïashem ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, haba ngi ïashem ïa U Blei ha ka jingim jong ngi, lada mano mano phi ïashem ïa ka jingim ka jong phi ïa U Blei, un pynkylla ïa ka jingim jong phi. Lada phim treh ban kylla, lada ka jingim jong phi kam wandur, ka mut ka don ei ei ka dohnud kaba eh. U Blei un pynwandur tang lada ka dohnud jong ngi ka jem kum ka dewbyrtha. Lada ka shroiñ kan pait noh. Ïa ka dohnud jong ngi ka dei ka sngi ruh kan long kaba jem ka dewbyrtha, khnang ba U Trai u lah ban pynwandur ïa ka jingim ka jong ngi kum kita ki khiew, kum ka jingthmu ka jong U Blei. Nga ong ïa phi, haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei, ngi ba kiba bun ki briew la ki jong ki jong ki jingtlot ki jingduna, kiba thok, kiba shukor, kiba sheptieng, kiba khaw eit, kiba pynïap briew, kiba im ha ka jingrit mynsiem, ka jingkondem ba nga ngam long ei ruh em, kiba pynkheiñ jutang, kiba bamsap. Hynrei hapdeng jong kita kiei kiei baroh ngi i, haba ki ïashem ïa U Blei, U Blei pynkylla dur, ki long ka jingkyrkhu pat. Haleluya. Ai nguh ïa U Blei ba U Blei uba khot ïa ngi, uba pynkylla dur ïa ka jingim jong ngi, uba thaw thymmai ïa ngi. Nga ruh nga long kumne kumba nga long, haba nga ong ngam dei ba nga sngew sarong ïa lade. Nga ruh ha ka jingim jong nga nga dei u briew uba lehraiñ bieit. Ha ka por ba dang khynnah samla, i apostol, mynshuwa dang long pastor ha ka balang kaba rim, ynda wan kiwei ki pastor, ki paralok kiba bun ki wan jingkynduh i ha ïing shatei, nga ju leh katba lah. Don mano ha ïing, don mano, ynda wan jingwan teng teng la thngan la ïoh, nga shu ïaid wut nangto, lait ban ïa nym ïakynduh ïano re ïano kiba wan ïakynduh ïa i apostol. Ka don kita ka jinglehraiñ bieit. Hynrei kita kiei kiei baroh kim shu kut noh kumta. Lada nga long sah kumta, ngan ym lah ban ïeng pdeng jong phi ka dei ka sngi. Sa shisien pat, ka kyrteng jong ka dei ka khubor ka long ba la pynkylla da ka jingïashem ïa U Blei. Haleluya. Haba ngi peit na ka ktien ka jong U Blei, ngi ïohi shaphang ka jingim ka jong u Jakob. U Jakob ngi i ba u long uba buit tuh, uba ïoh ïa kata ka jinglong hynmen ka jong u da kaba u die noh ïa kata ka sup, u ai ïa bujuli ïa kata ka syrwa ha u hynmen jong u, u Esau. Nangta ynda ngi pule ngi peit ngi ïohi ruh ba ka la don ka por kaba Ha kaba u Jakob, u Isak ha ka jinglong tymmen jong u. Ha ka jinglong tymmen jong u, u la khot ïa u Esau u hynmen namar u Esau u long uba nang ban beh mrad, nangta uba nang ban shet ka syrwa. U la khot ïa u Esau, u khun nyngkong, u hynmen jong u Jakob. La ong, khun, wan hangne. Shuwa ba ngan ïap, namar nga la tymmen, ki khmat jong nga ngam ïohi shuh. Nga kwah kawei ka jingbam kaban pynsngewhun ïa nga, lehse ka don ka khyllipmat kaba ngan leit noh na ka pyrthei. Nga kwah ha ka jinglong tymmen, nga kwah kawei ka jingbam kaba nga ju sngewtynnat, bad kata nga kwah ïa ka syrwa skei. Sngewbha leit beh skei wanrah ïa nga. Ka Rebeka mar shu ïohsngew ïa kata, ka la consult bad u Jakob. Ka la ai mynsiem u Jakob. Nangta ngi i ba u Jakob u la leh kumba la bthah ka kmie jong ka. La leit, kmie jong ka ka ong, khie leit, nga ïohsngew ba u kpa u ong kumta kumta, u Esau ban leit beh mrad, ban wanrah ïa ka syrwa doh skei, ba un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingkyrkhu kaba khatduh ïa u Esau. Ka Rebeka mar shu ïohsngew, ka la ïathuh ha u Jakob, ki la ïaplan bad ki la leh ïa kata. Bad la ong ba Rebeka, Jakob, ki la pynïap ïa ki khun blang, ki la shet, ki la leit ban ai ha u Isak ba la tymmen. U Isak u la kylli, me dei uei? Jakob u la leit ban ïakynduh, ko kpa, nga la wan, nga la kohnguh ïa kaei kaba me phah ïa nga. Isak u la lyngngoh. Hato, are kata kata ka jingkloi. Hooid, hooid, ha? Hooid Kynrad, hooid kpa. U Blei ruh u la jubab ïa kata ka jingkwah jong me, u la ai lad ïa nga ba ngan ïoh ïa ka skei ban ïoh shet wut wut ban ïoh. Hynrei dei da ki khun blang na sem. Pyrkhat ma phi. Ka jingkwah, ngan shong noh ka last wish jong no jong no, lada mano mano ba la kwah ïa ka last wish, lah ban ong ka jingkwah ba khatduh. Nga ngeit ngin ai kaba bha tam. Ngin ai kaba bha tam, lada kwah da kato lehse kwah 100, ngin ai ka 200, 300, kaba kham tam ïa kata. Kwah da ka doh skei, ïoh da ka doh blang, ka jingshukor. Ha ka por kaba khatduh ka jinglong tymmen. Kwah da ka doh skei, ïoh da ka doh blang. Da leit rah. Isak u la ong, nga sngew ba ka sur ka dei ka jong u Jakob. Hynrei me ong ba me dei u Esau u hynmen. Hato wan hangne nga da tba. La twad ïa u namar la pyntap ïa u da ki sniuh blang baroh kiwei ïa u. La kyrkhu pat. La kyrkhu ïa u Jakob. Mar shu dep kyrkhu la wan sa uta u Esau nangta na lum ban wanrah kita ki doh skei. La shet. La leit ban ai. Isak u ong em, nga la dep kyrkhu, ngam lah shuh ban kyrkhu. U la shukor ïa la u jong u hynmen. U long u briew ba shukor. Hynrei ngi i ba hapdeng jong kita kiei kiei baroh, nangta hapdeng jong ka jingïaid lynti ka jong ki, ka la don ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong u Jakob. U la long ba shukor, nangta u la phet na ïing ba u sheptieng ïa u Esau. U la leit shong bad u Laban. Nangta u la long shakri ïa u. Nangta la dei ka por kaba u kwah ban ïakynduh ïa u hynmen jong u, u Esau. U la ïaid. Bad hapdeng jong kata ka jingïaid lynti ka jong u, ka la lap ka miet. Bad u la ïohthiah. Da u la ïohthiah, ka ktien ka jong U Blei ka ong, bad u la khie ha kata ka miet, bad u la shim ïa ki tnga baroh arngut, bad ïa la ki shakri arngut, bad ïa ki khun shynrang 11 ngut ruh de. Bad u la nang ïaid noh sha shiliang ka khriang iwah dud Jabok. Bad u la ïalam ïa ki, bad u la pynphah ïa ki sha shiliang ita iwah dud. Kumta u la phah sha shiliang ïa kiei kiei kat kiba u don. Bad ïa u Jakob la ïehnoh marwei, u la phah ïa kita ki shakri kiwei kiwei baroh, hynrei ïa lade u la sah marwei, khnang ba lada wan ki nongshun lane ki nongbud ki jong u Esau, kin ym lap ïa u Jakob. Marwei u don marwei, u lah ban rieh shano shano ruh. Hynrei da ïa bun paidbah la tip lut shano ki leit, ki briew ruh ki lah ban ïohi. Hynrei hapdeng jong kata ka jinglong marwei jong u, ïa u Jakob la ïehnoh marwei, bad uwei u briew la ïaleh ïa u haduh ban da shai byrngut. Uwei une u briew u dei u angel. Bad u dei U Blei ha ka dur ka jong u angel. Ha ka por kaba mynshuwa kitab barim, U Blei kham bun sien u kren, u wan ban ïashem ïa ki briew ka jong u ha ka dur ka jong u angel. Te hangne ngi ïohi ba hadien ba u angel u la wan ban ïashem, ngan pule ka ktien ka jong U Blei. Bad ïa u Jakob la ïehnoh marwei, bad uwei u briew la ïaleh bad u haduh ban da shai byrngut, uta u angel u la ïakhun ha kata ka jingïalympad. Te ynda u la ïohi ba um lah jop ïa u Jakob, u la ktah ïa u tyllong ka shyieng mat ka skhem jong u syngkai. Kumta la kheiñ khliah u tyllong ka mat shyieng ka skhem ka jong u Jakob, da kaba u la ïaleh bad uta u angel. Bad uta, ka mut u angel, u la ong, to pyllait noh ïa nga namar kan sa shai byrngut. Hynrei u Jakob u la ong, u la ïathuh, ngan ym pyllait noh ïa me lymda me la kyrkhu keiñ ïa nga. Sngap, uba kwah beit tang ki jingkyrkhu. Jakob u don kata ka jingkwah ïa kaei kaei, u la mlien mynshuwa ban ïoh ïa kata ka jingkyrkhu da kaba u tyrwa ïa u Esau. Te hangne haba ïakynduh ïa u angel ruh, u ong, ngan ym pyllait noh ïa me lymda me kyrkhu ïa nga. U angel ruh, u ruh u la ong ha u Jakob, kaei ka kyrteng jong me? Bad u Jakob u la ïathuh, u Jakob. Haleluya. Haba mynshuwa u Isak u kylli ïa u, nga sngew ka sur ka dei ka jong u Esau. Me ong ba me dei u Jakob, u ong hooid. U thok ïa u kpa khnang ban ïoh tang ïa ki jingkyrkhu. Uba kwah beit tang ïa ki jingkyrkhu. Hynrei hangne haba u ïakynduh bad u angel jong U Blei, u sngewthuh ngam lah ban thok. Ko kiba ngeit, ko ki khun ki jong U Blei, lehse don pdeng jong phi kiba peit lyngba ki YouTube, ngi lah ban shukor ban thok ïa no ïa no, hynrei ngim lah ban shukor ban thok ïa U Blei. Hangne u Jakob la pynkylla. U sngewthuh ba mynshuwa nga lah ban thok ïa u kpa ka jinglong tymmen ba ngan ïoh mad ïa ka jingkyrkhu, hynrei mynta nga ïakynduh bad U Blei, ngam lah shuh ban thok ban shukor kumba long mynshuwa. Jakob u la shukor ïa u kpa, pan dohskei, ai da ka dohblang, u thok ïa u kpa. Nga ong ïa phi ba hangne haba ïakynduh markhmat bad une u angel, shuwa ban ïakhlad noh, bad haba Jakob u la bat ïa u angel la ïakhun bad ba u la pan ïa ka jingkyrkhu, Jakob u ong, ngan ym pyllait noh ïa me lymda me kyrkhu ïa nga. Jakob, haba uta u angel u kylli ïa u Jakob, kaei ka kyrteng jong me, u la ïathuh, nga long u Jakob, khlem ong shuh nga long u Esau. Mynshuwa u thok, u ong ba nga dei u Esau ïa u kpa. Hynrei mynta u hap long beit bad U Blei. Haba ngi la ïaid, ba ngi la shem bad U Blei, to ngin long beit ha ka jingim jong ngi. Lehse mynshuwa ka jingim jong ngi ka long kaba kynriang, ngi kwah ïa kaei kaei baroh tang ba ngin ïoh ïa ka jingkyrkhu, mad kynriang ka jingim. Hynrei ngi i ba hangne, haba u Jakob u la ïashem bad U Blei, u sngewthuh ba u hap ban long beit. La ïalympat. Um sngew ei ei. Hangne mynshuwa um sngew ei ei ba un die noh lane un shukor tang ba un ïoh ïa ka spah. Hynrei mynta u sngewthuh ba ngam lah shuh ban im ka jingim kaba shukor. Wat la nga dei ban duh noh lane ban pang, wat la u dei ban pang ïa ka syngkai, ban kynriang ka syngkai, hynrei ka dohnud ka jingim jong u pat la pynbeit. Ka kham sngewtynnat ka long kata. Wat la u pang ka syngkai ka dei ka doh, ka jot, hynrei ka jingim ka jong u la pynthymmai pat. Ngi ba kata ka dei ka jinglong ba la pynkylla ïa ka jingim ka jong u Jakob na ka jingshukor, hynrei haba la ïakynduh ïa U Blei, u hap ban long beit. Ko ki khun ki jong U Blei, ma ngi ruh, nga ngeit Ngi don la ki jong ki jong ki jinglong mynshuwa, ki jinglong barim, kiei kiei ki bor jong ka jingdum. Kiba pynlong ngi ba ngin leh kiei kiba ym pynsngewbha ïa U Blei. Hynrei haba ngi ong ngi la pdiang ïa U Trai Jisu, to ngin long beit, ngin long shisha bad U Blei. U Jakob haba kylli u angel, me me dei uei, kaei ka kyrteng jong me, u khlem ong shuh kumba ong ïa u kpa, nga dei u Esau. U ong, nga long u Jakob. Bad ha uta u angel jong U Blei u ïohi ba u la long beit, u khlem thok khlem shukor, u la kyrkhu pat ïa u. U Blei um lah ban kyrkhu ïano ïano lada ngi dang im ka jingim kaba thok kaba shukor. Ngin mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. U Blei u sngewbha ban kyrkhu ïa uno uno u briew, ïa kano kano ka briew kiba don ka jingim kaba beit ha ka jingim jong ki. Haleluya. Haleluya. Ngin ai ka jingthap kti sha U Trai namar ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Nangta haba ngi peit, ngi peit ïa ka jingim, ngi poi sha kawei ka bynta ki briew kiba khraw ka jong U Blei. Ngi ïohi ïa ka jingim ka jong u Moses. Ngi ba ïa u Moses la sei na um ha ka por ba dang khyllung ban lait ban shah pynïap te ki khun Hebru baroh kiba dang kha la bret sha um ha ka por jong Pharaoh, khnang ba ki shah ïoh, ki shah mait, shah pynïap ban bret sha ka wah Nile. Ngi ba ïa u Moses la isynei ha kaba katu ka khun ka jong Pharaoh ka leit ban sum ïa ki shakri. La ïohi ïa uta u shang ha kaba la buh ïa u Moses hapoh, bad ka la ipher, ka la leit ban shim, ka ïohi ba don khyllung. Nangta ka la wanrah sha ïing, ka la wad ïa u nongsumar na ka bynta jong u Moses ba un im. La ïoh da ka kmie ka jong u Moses. Bad ngi i ba katba u Moses u dang san ha ka ïing syiem, la pynsan ïa u ha ka jinglong kum u khun syiem. Nga ngeit haba long u khun syiem jongno jongno, ka jingsarong ka don hi, ka jingsngewkhraw, ka jingsngew hangamei ka don, ka jingsngewrit kam ju kham jon niar ba kan ïoh ïa kita ka dohnud jong ka jingsngewrit. Ngi ba ha kane ka khyllipmat ruh, ngi ha ka ktien ka jong U Blei ngi ïohi ba u Moses ruh katba u nang san, kata ka jinglong jong ka Egypt ka la san ryngkat ha ka dohnud jong u, ha ka ïing syiem jong u Pharaoh, namar kat kaba hukum ïoh beit. U Pharaoh u nang mut ba next ïa nga, ynda la khlad ma nga lehse une un long u nongïoh bynta ïa ka hima ka jong nga. Ngan pynsan ïa u ha ka rukom kumba nga la nang ïa lade. Lehse u Moses ruh la sngewkhraw ba un sa long u syiem ha ka ri Egypt bad kumta ter ter. Ngi ba la pynsan ïa u, la ong ba ha kawei ka por haba u la san, u la rangbah, u la leit ban peit ïa ki nongtrei. U la ïohi ba uta u nong Egypt u la shoh ïa u Hebru, ka mut ïa ki khun Israel kiba dei na ka jait ka jong, na ka kur ka jait ka jong u Moses. Long ba u la leh kumno? U la peit shane bad shatai. U ïohi bym don mano mano, u la pynïap ïa uta u nong Egypt. La pynïap ïa u nong Egypt. Nangta u la tep ha u shyiap, nang mut mano mano ruh bym ïohi. Teng teng ka pop kaba ngi leh nga sngew ba kiwei kiwei kim ïohi, hynrei don uwei ba ïohi. U Blei u ïohi lut, ko ki khun ki jong U Blei. To ngin long beit bad U Trai. Ka pop haba rieh haba paw U Blei u ïohi lut, ngim lah ban rieh. Ngin long beit ha khmat jong U Blei. Ngi ba u Moses u la tep ha u shyiap. Te ha kawei ka sngi ruh, haba u leit peit ïa kita ki nongtrei, u ïohi ba sa arngut kita ki para Hebru lane ki para Israel ki la mih ka jingïakajia hapdeng jong ki, ki ïashoh. U la leit ban pynïasuk ïa ki. U da thmu ba un pyllait ïa ki ba kin ym ïashoh namar ki dei shi kur shi jait para Hebru. Katba u dang leit ban pyllait ïa ki, uwei na kita u la ong, hei, are ma me ruh men leh kumno? Me mut ban leh kum ïa ngi, pynïap ïa ngi kumba pynïap ïa uto u nong Egypt? Mar syn kumta ka la wan kata ka jingsheptieng ha u, pleng, nga mut ha kato ka sngi ka pop kaba nga leh ym tip mano mano, kine ruh ki la tip. La tip sa u Pharaoh. Nangta u sngew sheptieng, u Pharaoh u la thmu ban pynïap ïa u Moses. U Moses u hap ban phet noh. Bad u la poi sha ri Midian, u la hap ban ap jingri ïa u Jethro bad u Laban. Bad nangta ngi i ba u la shong hangto katto katne snem, 40 snem. U hap ban ri jingri. Bad ngi i ba katba u dang ap jingri sha khlaw, kitab Exodus. Ngi ïohi ba U Blei u khot ha kaba 3 Exodus. Ka jingkhot ïa u Moses. Ngan pule. Te u Moses u dang ap ïa ka kynhun u Jethro u kthaw kurim jong u, uba u lyngdoh ka ri Midian, bad u la ïalam ïa kata ka kynhun sha ka lyndet ka ri khlaw, u la wan sha u lum U Blei ha sha ri Horeb keiñ. Bad u angel U Trai u la mih paw ha u ha ka thylliej ding, ha na pdeng kita ki lawlynnong. Te u la khmih, bad ha khmih kata ka lawlynnong ka la ing da ka ding, hynrei kata ka lawlynnong kam ing duh noh. Sngap. Te u Moses u la ong, ngan leit phai kyrpang mynta ban khmih ka dei ka jingithuhpaw kaba khraw. Na kaba lei kata ka lawlynnong ka la ing duh noh. Te mynba U Trai u la ïohi ba u la phai kyrpang ban jngoh, U Blei u la khot ïa u na pdeng kata ka lawlynnong, u da ong, Ko Moses, ko Moses. Te u la ïathuh, u Moses u la jubab u ong, ha khmih ma nga. Te U Blei u la ong, wat wan shajan shane, to da loit noh ïa ki juti jong me na ka slajat, naba ka jaka kaba nga ïeng, naba kata ka jaka kaba me ïeng ka long ka khyndew kaba kyntang. U la ong ruh, nga long ma nga U Trai U Kpa jong me, U Blei u Abraham, U Blei u Isak, U Blei u Jakob. Bad u Moses u la buhrieh ïa la ka khmat, naba u la sheptieng ban khmih ïa U Blei. Ka don kata ka jingsheptieng ïa U Blei, ka don ruh kata ka jingsheptieng ba nga la pynïap ïa uto u nong Egypt, une u la wan ïashem ïa nga. U sngewthuh ba mynta U Blei ruh pleng u tip ïa kaei kaba nga leh, u sheptieng ïa ka pop kaba u leh, ba u la pynïap briew. Nangta, no, U Trai u la ong ha u kaba hynñiew, nga la ïohi kata ka jingshitom ki Egypt baroh. Bad nga la wan hiar ban pyllait noh ïa ki na ka kti ki Egypt, ban ïalam noh ïa ki na kata ka ri ka jinglong mraw. Ngan pule ba 10, ban ym ktah ïa ka por. Namar kata ale mynta ngan phah ïa me sha u Pharaoh, ba men ïoh ïalam noh ïa ki briew jong nga ki khun Israel keiñ na ka ri Egypt. Haleluya. Nga ngeit ha kata ka por ba U Blei u ong, wan hangne ngan phah ïa me sha u Pharaoh. Na utei uba ngi tieng, ngin leit ïakynduh itei itei ngam sngewnud. Lada u nongpynïap briew un leit ïakynduh lehse ïa u pulit, tieng thot thot ïoh shah kem. Ïoh ki ong dei ma me, ïoh. Hangne ruh u Moses, lehse ka don kata ka jingsheptieng. Haba nga phet na u Pharaoh mynta nga leit ïakynduh te ngan leh kumno, ka don ka jingïaleh. Hynrei ngi i ba haba u la ïashem ïa U Blei, U Blei u la pynkylla ïa ka jinglong jong u, u la long ba shlur. U leit ban ïakynduh. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba naba U Blei um shym la ai ha ngi ïa u mynsiem jong ka jingsheptieng, hynrei jong ka jingïeit, ka bor ha lade. U Moses u don ka jingsheptieng. Bad haba u la leit, U Blei u la pyndonkam ïa u. Bad ngi i ba u Moses, U Blei u la pyndonkam ïa u, u la leit ban ïakynduh. Bad man ka por ba u Moses u ïakynduh ïa ki khun Israel, bun sien ka jinglong jong ki ban ïalam na Egypt shapoh ri Kanaan ka long ka lynti kam dei kaba tang shi sngi, 40 sngi. Ka lynti kaba jngai. Tang shu duna um la khñium. Tang shu duna bam la khñium. Ka jingim kaba khñium beit, khñium beit. Hapdeng jong kita kiei kiei baroh ngi ïohi ba haba nga peit nga ïohi hangto ïa ka jinglong ka jong u Moses ba mynshuwa u dei uba pynïap briew. Hynrei ha don ka por kaba ki khun Israel ki khñium u la bitar. Hynrei ka don ka por ruh kaba u Aaron bad ka Miriam ki khñium, ki khñium ïa u Moses ba tang da une shi tang da une, U Blei u kren, hato ma ngi ruh ngim long seh, une lei ba la pynïap briew lehse. U Blei u dang kren ïa une, te ma ngi ruh ngim long seh, ki la khñium ba U Blei u kren shi kren tang da u Moses. Te hangta U Blei u la mut ban pynjot noh. Hynrei ngi i ba ha ka jaka jong ka jingbitar, ka jingïeit ka shlei. La ong ba mynshuwa u long briew ba pynïap briew. Hynrei haba ngi peit ka ktien ka jong U Blei, Jingkheiñ 12, i la ong ba u la long u briew uba jemnud tam. Hapdeng, ym dei tang hapoh Israel, hynrei ha ka pyrthei baroh. Ngan pule ban pynshisha ïa kata. Ka Miriam bad u Aaron ki kren pyrshah ïa u Moses. Wa 12 Jingkheiñ, ka Miriam bad u Aaron ruh ki la kren khñium pyrshah ïa u Moses. Namar kata ka kynthei kaba na ri Ethiopia ïa kaba u la shongkurim naba u la shongkurim ïa ki nong Ethiopia. Bad ki la ong shisha u la kren U Blei tang da u Moses. Um shym la kren da ngi ruh. Te U Trai u la ïohsngew ïa kata, ka mut U Blei u la bitar. Hynrei uta u briew Moses u la long uba jemnud tam na ki briew kiba ha khmat jong ka pyrthei. Haleluya. Mynshuwa uba bitar bieit, mynshuwa u pynïap briew. Hynrei mynta u la long uba jemnud tam ha ka pyrthei. Kumno u long u briew uba jemnud tam ha ka pyrthei? Namar man ka por u hap ban ïakynduh ïa U Blei. Man la ka por u hap ban ïakynduh ïa U Blei. Bad ngi tip ïa kata, haba la ai kita ki 10 hukum, u la leit sha u lum Sinai ban shim sah 40 sngi 40 miet. Long ba ynda la wan nangto, ka khmat jong u ka la phyrnai bad ki paidbah Israel kim nud shuh ban peit ïa u ruh. Namar la pynwandur ïa u ha ka jingdon ka jong U Blei. Ka dohnud mynshuwa kaba pynïap briew, mynta ka dei kaba jemnud tam ha ka pyrthei baroh. Kata kaba ym lah ban long. Lada jia kum kita ha kine ki sngi kiba mynta, lada don mano pynïap briew ba ong la pdiang U Trai Jisu, da wan jingïaseng hangne, lehse phin dang artatien, da wan jingïaseng mar synrung khi lah ban peit kumne. Tip kumno, da dei shisha ne em ne. Hynrei kum ïa uta, U Blei u ai ka certificate ba u dei pat u briew ba jemnud tam ha ka pyrthei. La pynkylla ïa u na ka jingdom bieit, na ka jingïap briew, na ka jingpynïap briew, sha kata ka jinglong kaba jemnud tam ha ka pyrthei. Haleluya. La pynwandur da ka jingïashem ka jong U Blei. Ko ki khun ka jong U Blei, ai ma ngi ruh haba ngi leit sha ka jingdon ka jong U Blei, ka dohnud jong ngi kan long ba la pynwandur, ka jingim jong ngi, ki ktien ki thylliej, kiei kiba mih na ngi, kin long ba ki briew kin mad ïa ka jingkyrkhu. La pynwandur ka dohnud kaba ehrang, la pynjem noh ha ka jingdon ka jong U Blei. Ngi don la ki jong ki jong ki jinglong kiba mynshuwa, ki jinglong barim ngi long kumno, kiba phoi kynsha, kiba dom bieit nangta kumta ter ter. Hynrei haba ngi leit sha ka jingdon ka jong U Blei, man la ka por ba ngin leit ïalade ban leit sha ka jingdon ka jong U Blei, kumba khmih ha ka ïit khmih, ngin ïohi kiei kita ki phuiong, kiei kita kiba dang bit ha ka dur khmat jong ngi, ngi nang ban pynkhuid. Ma ngi ruh haba ngi leit sha ka jingdon ka jong U Blei, bad sha ka ktien ka jong U Blei, ngi nang ïohi ïalade kaei ngi long. U Moses la nang pynwandur ïa u, man ka por u hap ban leit ban ïashem ïa U Blei na ka bynta ki pop ki khun Israel. La pynjem na ka jinglong pynïap briew sha ka jinglong kaba jemnud tam ha ka pyrthei baroh. Da ki briew ka bym lah, da U Blei ka long kaba lah. Da ki briew ban ai certificate ba u dei ba jemnud tam ka pyrthei, te ym lah tad namar la don case. Hynrei ha khmat jong U Blei la pyndam lut baroh. Haleluya. Da ki briew ka bym lah, da U Blei ka long kaba lah. Nangta haba ngi peit, ngi ïohi ïa ka jingim ka jong u Gideon na ka kitab Nongbishar. To ngin peit, ngin pule lem, ïa u pule, pule lem. Nongbishar 6:11. Nongbishar 6:11. Ngi peit, ngi peit tang na ka ktien ka jong U Blei. To ngan pule ma nga. Ka jingkhot ïa u Gideon. Te ki khun Israel ki la leh ïa kata kaba sniew ha khmat U Trai. Bad U Trai u la aiti noh ïa ki khun Israel ha kti ki Midian 7 snem. Ba ar, ka kti ki Midian ka la jop ïa ki Israel, bad na ka bynta ki Midian, ki khun Israel ki la thaw ïa lade kita ki thliew kiba ha ki lum, bad ïa kita ki krem, bad ïa kita ki kut ba skhem naba ki Israel, te ki la bet. Kita ki Midian ki la wan kiew bad ki Amalek, bad ki khun mihngi, kita ki la wan kiew pyrshah ïa ki, bad ki la sher dara pyrshah ïa ki, bad ki la pynduh noh ïa ki jingmih ka khyndew naduh ba me poi sha Gaza. Bad kim shym la ïeh noh jingbam shuh ïa ki Israel, lymne langbrot, lymne masi, lymne kada, naba ki la wan kiew lem bad ki jingri bad ki ïing jaiñ, bad ki la wan kiew u paidbah kum u puit. Ïa ki hi, bad ïa ki ut jong ki ym lah kheiñ shuh, bad ki la wan bsut ha ka ri ban pynjot ïa ka, ka mut ïa ka ri Israel. Ki Israel ha kita ka por ki la im ha ka jingkordit. Namar kat kaba ki ri jingri la wan kita ki Midian, ki la wan tuh. Ynda thung jingthung la dei sa ban kheit, wan tuh ki la im ha ka jingkordit. Hynrei U Blei u sei ïa u Gideon. Bad haba U Blei u sei Gideon ka lynnong ka dkhot kaba 11, 6, 11. Ynda kumta u angel U Trai u la wan bad u la shong hapoh uta u dieng sning uba ha Ophra, uba dei ïa u Joash u nong Abieser. Te u khun jong u, u Gideon, u dang shoh kew ha kata ka jaka khem umsoh ban buhrieh ïa u na ki Midian. Sngap, une u Gideon ruh da ka jingsheptieng, ïoh kano kano ka por ki wan kita ki Midian. Ka mut im thot thot da ka jingsheptieng. Hynrei haba U Blei u la wan, uta u angel jong U Trai u la wan paw ha u bad u la ong ha u, U Trai u la don ryngkat bad me, me u briew uba shynrang. Haleluya. Mynshuwa rieh tyngeh, tieng ïa ki Midian da wan tai da u paidbah uba bun. Tieng ïa shah pynïap, shah lute lut baroh ki jingdon jingem, ki jingthung jingtep baroh, katba wan ki Midian ki rah lut. Kumba long ki dei ki sngi teng teng kiba shong sha border, ki ud ba ki khat Bangladesh kumta kumta, u kwai sa ban ïoh kumta, shah tuh ïoh, lehse kham palat. Ki Israel ruh ha ki por, hynrei U Trai u sei ïa u Gideon. Ba U Trai u khot ïa u Gideon, u pyni ïa ka daw bad u ong, kaba 15. Te u Gideon u la ong, A Trai, kumno ngan pyllait ïa ki Israel ha khmih ka kur jong nga kaba duk tam na Manasseh, bad nga ruh uba rit tam na ka ïing u kpa jong nga. Haleluya. Teng teng haba U Blei u khot ïa ngi na kaei kaei kaba ym long ei ruh em, un pynlong ïa ngi uba khraw. Na ka jingsheptieng sha kaban long u nongpyllait, u nongïalam, u kapten ban pyllait ïa ki khun Israel, ban ai ka jingjop. Bad ngi ïohi ha ka lynnong Nongbishar, ka lynnong kaba 7, ba la jop pat ïa kita ki Midian da ka jingïalam ka jong u Gideon. Haleluya. Ngi kiba bun ki briew ha U Blei u khot, u la pynkylla ïa ki. Kiba don la ki jong ki jong ki jinglong, haba ki kohnguh, ki ïaid bad U Trai, ki shaniah ha U Trai, U Trai u pynkylla dur ïa ka jingim jong ki. U Gideon na ka jingsheptieng sha ka jinglong kapten nongïalam ban pyllait ïa ki khun Israel. U ong ba nga long uba duk ba rit tam na ka jait Manasseh, hynrei u long uba khraw ban ïoh burom pat. Na ka bym lah long sha kaba lah ban long. Na ka jingbym long ei ruh em, na ki excuse kiba sngew shongnia, hynrei U Blei u leh ïa kita kiei kiei baroh kiba khraw kiba phylla. Mynshuwa u ong nga sheptieng, mynta u hap ban ïalam u paidbah ban ïaleh thma. Nga ong ïa phi, ka ktien ka jong U Blei ka ong, 2 Timothi 1:7, ba U Blei um shym la ai ha ngi mynsiem jong ka jingsheptieng. Haba ngi ïaid bad U Trai, wat ong ne nga sheptieng ne. Lada U Trai u khot ïa phi, kohnguh ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Pyndep ïa kata kaei kaba U Blei u kwah ïa phi ban pyndep. Ïa ka mission, ka jingkwah ka jong U Blei. Nangta, nga ong shu u Gideon u im ha ka jingsheptieng, U Blei u la khot ïa u. Nangta napoh barieh, ïa lade ynda treikam hangno hangno ruh, treikam da ka jingsyier mynsiem, ym trei laitluid. Rieh tat tat, trei tat tat, namar ba tieng ïa ki Midian. Hynrei haba U Blei don ryngkat bad u, la jop, la pynkylla khongpong. U Blei u ong me u briew ba shlur na ka jinglong tyngeh barieh. Hynrei la pynkylla ïa u ban long ba shlur, ban long kapten ban ïalam ïa ki khun Israel ban ai ka jingjop. Nga ong ïa phi ruh, haba U Blei u khot ïa ngi, un pyndep ïa kata u la thmu na ka bynta jong ngi. Kohnguh ïa ka jingkhot ka jong U Blei. U Gideon u kohnguh, hooid u ai excuse, hynrei u pyndep ïa kata. Haba ngi peit ïa ka jingim ka jong u Apostol Paul, shuwa ba un kylla, ba un ïakynduh ïa U Jisu ka lynti sha Damaskos, ha Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 9, ngi i ba shuwa jong kata ka dei ka lynnong kaba 8 Kam ki Apostol. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngan pule. U la don bynta naduh ka por ba lynti thymmai ïa u Stephan ruh. U la lum, u la pynap lem ïa kito ki jaiñ jong kito ki briew, ki paidbah kiba bun kiba lynti thymmai ban pynïap ïa u Stephan. Sngap. Ngan pule 7. To, naduh kaba 8. Ngan pule ba 8. I ba shuwa kato, i ba la lynti thymmai ïa u Stephan. I ba kito baroh kiba wan ban ïalum maw, lehse ka jingïabun paid ban ïawad maw, ban ïa baroh la shit ka sngi. Ki la ïalaw, ki la buh ka jaiñ, u Apostol Paul u dei u nongap ïa kita ki jaiñ jong kito ki nongpynïap ïa u Stephan. Te ngin pule kaba 8, Kam ki Apostol ba 8. Te u Saul u la ïa mynjur lem ïa ka jingpynïap ïa u Stephan. Nangta u Saul u pynshitom beiñ ïa ka balang. Ha kita ka sngi te la jia ka jingpynshitom beiñ kaba khraw, ka balang kaba Jerusalem te la pynsakma ïa baroh kylleng kita ka ri Judia, Samaria, lait noh tang ki apostol. Te ki rangbah bariewblei ki la ïatep ïa u Stephan bad ki la pynlong ka jingïam briew kaba khraw na ka bynta jong u. Sngap, namar u shakri jong U Trai lehse uba trei hok ïa ka kam bariewblei shisha la shah pynïap noh. Ki la ïaleit da ka jingsngewsynei bun paid. Ha kum kata ka por u Saul da kata ka jinglong lah ban ong noh kata ka jinglong mynsiem dukha, ka jingmynsiem mrad. U shim chance da kaba ki bangeit ki leit ban sngewlem ïa ka jingïap ka jong u Stephan ban tep. Leit pynban ban pynshitom beiñ pat, ban rung man ki ïing man ki shnong, ban ring mraw ïa ki baroh sha ïing byndi. Shynrang bad kynthei, ong ka ktien ka jong U Blei. Katba kiwei ki dang leit da ka dohnud kaba pang kaba sngewsynei na ka bynta jong u Stephan. Hynrei une um don jingsngewsynei na ka dohnud maw, leit ban kem, ban pynshitom ïa ki Khristan. Te ngi i ba ha ka lynnong kaba 9 pat, haba ngi peit ïa ka jingpynkylla ïa u Paul na ka jinglong lehbeiñ ïa ki Khristan, ïa ki bangeit, don bynta ban pynïap ïa u Stephan. Ngi i ba hapdeng jong kita kiei kiei baroh, hapdeng jong ka jingïaid lynti kum u briew uba don kata ka jingsngew hok ha ka niam ka rukom tynrai ka Jiw jong ki, jong u, u la leh kumno? Ka lynnong kaba 9 Kam ki Apostol, ka jingpynkylla ïa u Saul. Te u Saul, haba u dang pyrsad ka jingbyrngem bad ka jingpynïap ïa ki synran U Trai, u la leit rung, u la leit ha u rangbah lyngdoh bad u la pan na u ïa ka shithi sha Damaskos, sha ka synagog, ba lada un shem ïa kino kino ruh kiba na kane ka lynti, la ki shynrang lane kynthei, un ïoh leit lam ïa ki ba la khum sha Jerusalem. Te katba u dang leit, ka la jia ba u la poi hajan Damaskos. Bad kyndit kyndit la tyngshaiñ lep sawdong ka jingshai na bneng. Te u la kyllon khram ha khyndew bad la ïohsngew ka ktien kaba ong, A Saul, Saul, balei me pynshitom beiñ ïa nga? Te u Saul u la ong, Me long uei, A Trai? Jisu u la ong, Nga long u Jisu ïa uba me me pynshitom beiñ. Ka la long kaba eh ïa me ban kynjat pyrshah u dieng tyndung. Haba u la khynñiuh bad u la sngew maïan, u la ong, A Trai, aïu me mon ïa nga ban leh? Ynda kumta U Trai u la ong ha u, To ïeng khie leit ruh sha kata ka shnong. Te ynda la ïathuh ha me aïu ka dei ban leh, te yn sa ïathuh ha me aïu ka dei ban leh. Sngap. Ngi ba hapdeng jong kata ka jingthmu ka jong u ban leit ban pynshitom beiñ ïa ki bangeit, pan ka bor na ki shithi ki rangbah lyngdoh ban leit shapoh Damaskos ban pynshitom lada lap ino ino kiba ïaseng kyrteng jong U Trai Jisu. Hynrei hapdeng jong kata ka jingïaid lynti ka jong u ha Damaskos, la ïashem ïa u Jisu bad la pynkylla bak la bak ïa ka jingim ka jong u na u nongpynshitom beiñ ïa ki Khristan. Bad ngi i ba ha ka shithi u Paul sha ki nong Rom 8:35, ngi hangto ba ka jingïeit la pynkylla ïa u na kata ka jinglong sha kane ka jinglong pat, na u nongïaleh pyrshah ïa u Jisu, mynta pat sha kata ka jingïeit thep mynsiem kaba u ong, 8:35 Rom, uei ban pynïakhlad ïa nga da ka jingïeit ka jong U Khrist? Mynshuwa nongpynshitom beiñ, nongbeh beiñ, nongsahnarphna ïa U Trai Jisu lah ban ong. Mynta pat u ong, uei ba lah ban pynïakhlad ïa nga da ka jingïeit ka jong U Khrist? Haleluya. Balei? U la ïashem ïa u Jisu ka lynti sha Damaskos. Mynshuwa u dei uba eh rang, ym don jingsngewlem. Phi sngewsih ne sngewbha, kaba dei ngan leh, nga dohnud maw, eh rang, ngan pynshitom beit. Hynrei hadien ba la ïashem ïa u Jisu u ong, aïu me mon ïa nga ban leh? Don na pdeng jong ngi lehse kiba bun ngi don ka dohnud maw, ka dohnud bym sngewlem, ha nga ma nga sngew sarong ha ki niam rukom, ha kiei baroh ba ngi lah ban leh. Hynrei ba ngi ïashem ïa U Trai Jisu, apostol u ong, uei ban pynïakhlad ïa nga na ka jingïeit ka jong U Khrist? Philippi 1:21. Ïa nga ban im ka long U Khrist, ban ïap ka jingmyntoi. Mynshuwa por ban pynkylla ïa u, ïa nga ban im ka long ban pynshitom ïa ki Khristan ïa ka kyrteng jong U Trai Jisu. Hynrei mynta pat u ong, ïa nga ban im ka long tang ïa U Jisu. ban ïap ka jingmyntoi, namar nga sngewhun ba nga la shakri shisha ïa u, ngan ïoh ban ïashem pat ïa uta uba ïap na ka bynta jong nga, uba la map, uba la siewspah ïa nga, uba ïeit eh ïa nga. Mynshuwa shun, mynta uei ba lah ban pynïakhlad, pynkylla na kata ka jinglong shane. Haleluya. Ngi don ïa uta U Blei ban pynkylla ïa ka jingim jong ngi, ki khun ki jong U Blei. Haleluya, haleluya. La pynkylla ïa ka jingim ka jong u apostol Paul. Bad ngi i ba hapdeng kiba bun ki jingjynjar kiba u lah ban ñiew ha kato Rom 8:35. U ong, uei ba lah ban pynïakhlad ïa nga da ka jingïeit ka jong U Khrist? U la jer kyrteng lut ïa kito baroh ki jingshah pynshitom beiñ kiba ki khun ki jong U Blei lane ki Khristan lane ki synran ki jong U Jisu ki lah ban mad ïa ki jait jingpynshah pynshitom beiñ, kiba long ka jingthngan, ka jingbym ïoh bam ïoh dih, ka jingkhriat, ka jinglyngkhuid, nangta kiba bun kiei kiei ba u jer hangto 8:35 ter ter. Hynrei u ong ba uei ban pynïakhlad ïa nga, nga la ïeit palat ïa U Trai Jisu. Ym don mynshuwa ka jingshun, mynta pat nga ïeit palat. Bad ngi tip kumba ïathuh ki briew ki jong U Blei ki ong, lait na U Jisu, apostol ba shah pynshitom beiñ, ba kham shah jynjar, u dei apostol Paul. Namar balei? U sngew ba mynta ka jingim jong nga pleng kato kaba nga leh baroh shi katta. La plie ki khmat bad ka mynsiem jong nga, mynshuwa na ka jingdum, mynta ngan ïaid ha ka jingshai. Ïa nga ban im ka long U Khrist, ban ïap ka long ka jingmyntoi. Haleluya. Ynda la pynkylla ïa u, ynda la ïashem ïa U Jisu ka lynti sha Damaskos, u la long u briew ba thymmai. Haleluya. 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 Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi don U Blei. Ngi don U Blei. Ngi don U Blei uba leh ïa kiei kiei baroh, uba pynkylla khongpong ïa kiei kiei baroh, ka jingtim sha ka jingkyrkhu, ka jingduh jingkyrmen sha ka jingkyrmen, ka jinglehrain sha ka burom. Ngi don ïa uta U Blei, tang lada ngi ïashem ïa U Blei, ngi kohnguh ïa ka mon ka jong u, ngi shah ha ki kti kiba U Blei un pynwandur ïa ka jingim jong ngi. Haleluya, ngi don ïa uta U Blei ban pynwandur, ban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong ngi. La ha kano kano ka jinglong kaba ngi long, uta u dei U Blei uba lah ban leh ïa kiei kiei baroh ban ïa kaba ngi pyrkhat lane ngi mut. Khlem da peit ïa ki jingduna jong ngi. Tang lada ngi pyndem, ngi kohnguh ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Apostol Paul la kohnguh bad u ïaineh ha ka jingïaid lynti ka jong U Blei haduh kaba kut ka jingim jong u. U shakri ïa U Trai. La pynkylla ïa u da ka jingïashem ïa U Blei. La ïashem ïa U Jisu ha ka lynti sha Damaskos. La pynkylla thymmai ka jingim ka jong u. Nangta haba ngi peit ngi ïohi ka ktien ka jong U Blei shaphang ka kynthei nong Samaria. Ïoannis, ngin pule khyndiat. Ngin pule Ïoannis, pule mano mano kiba ïoh. Ïoannis 4. Ngan pule ma nga. U Jisu bad ka nong Samaria. Namar kata ynda U Trai u la tip ba ki Pharisi ki la ïohsngew ba U Jisu u la pynlong bad ba u pynbaptis kham bun na ki synran ban ïa u Ïoannis. La U Jisu hi um shym la pynbaptis, hynrei ki synran jong u, ki synran jong U Jisu. Te U Jisu ruh lehse u don ryngkat. To. U la ïehnoh ïa ka Judia bad u la leit pat sha Galilea. Ban leit na Judia sha Galilea, hap ban ïaid ïa ka Samaria. Te kaba 4, te ka la dei ba u la, ïa u ban leit lyngba ïa ka Samaria. U la poi hamar kata kaba, shamar kata sha ka shnong ha Samaria kaba khot Sikhar, hajan kata ka khyndew ïa kaba u Jakob u la ai ha u Joseph u khun jong u. Te hangta la don ka pukri u Jakob. U Jisu namar kata ba u la thait na kata ka jingleit, u la shong kumta halor kata ka pukri. Te ka la long hamar kaba 6 baje. 6 baje kan ka jingkheiñ shathie, ba Middle East. Ïa jaka jong ki Israel ka long ba 12 baje mynsngi ka dei ka sngi kaba shit bha. Mynsngi. 12 baje. Ngin pule shuh kaba 7. Kawei ka briew na Samaria ka la wan ban tong um. U Jisu u la ong ha ka, to ai ïa nga ban dih, naba ki synran jong u ruh ki la leit noh sha kata ka shnong ba kin ïoh thied jingbam. Te ynda kumta kata ka briew kaba la long ka nong Samaria ka la ong, kumno ma me u Jiw me pan ban dih na nga, kaba long ka nong Samaria, naba ki Jiw kim ju ïalok bad ki nong Samaria. Ka don kata ka jingïapher jaitbynriew naduh mynshuwa, naduh ha ka por, na phi kynmaw ha ka por, na ha ka kitab Genesis, ha ka por ka jong u Joseph ruh ba u khot bam kito baroh, la ïathoh hangto, da bakla nga ka Genesis 43:32 la ong ba ki Egypt kim ju ïabam lang bad ki Hebrew. Ka don kata ka jingïapher. Hynrei mynta hangne lyngba u Jisu, lehse la hikai kane ka nong Samaria, la hikai ka, lehse ka la ïoh jingtip ba ki nong Samaria bad ki Jiw kim dei ban ïadon ka jingïadei ïa ki. La don lehse kata ka jingïashun thlong mluh thlong sying. Hynrei u Jisu u la leit ban ïashem ïa ka. Lyngba jong ka jingïashem ka jong u Jisu ïa kane ka nong Samaria, la pynpait ïa kita ki kynroh jingsngew jaitbynriew, ki kynroh jingïapher baroh. Ngin ïa peit, ka ong kumno, 10. U Jisu u la ïathuh, 4 Ïoannis 10, u la ong ha ka, lada pha la ithuh ïa ka jingaiei U Blei bad uei uba ong ha pha, ha? Uba la long uta uba ong ha pha, to ai ïa nga ha nga ban dih, phan la pan na u keiñ, te un ai pha ïa kata ka um ka jingim. Kata ka briew ka la ong ha u, ko Kynrad, mem don jingtong ei ei ruh em. Kane ka pukri ruh ka long kaba jylliew, namar kata nangno men ïoh ïa kata ka um kaba im? Hato me kham khraw ma me ban ïa u kpa jong ngi u Jakob, uba la ai ha ngi kata ka pukri ban dih ruh na ka, bad ki khun jong u bad ki jingri jong u? U Jisu u la ïathuh bad u la ong ha ka, u briew baroh uba dih na kane un sliang pat. Hynrei uno uno u briew uba dih na kata ka um ba ngan ai un ym sliang lano lano ruh. Hynrei kata ka um kaba ngan ai ha u kan long kata ka pukri ka um kaba kyrsoi sha ka jingim bymjukut. Kata ka briew ka ong ha u, ko Kynrad, to ai ha nga ïa kane ka um ba ngan ym sliang, ba ngan ym sliang lymne wan shane ban tong um. Namar kata ka briew ba 17 ka la ïathuh bad ka la ong ha u, ngam don, sngap. To, kaba 16, u Jisu u la ong ha ka, to khie leit khot ïa u tnga jong pha bad to wan shane. Kata ka briew ka la ïathuh bad ka la ong, ngam don tnga. To ngin peit hangto, ngin sangeh hangto. Ngi ïohi balei kane ka briew ka wan tong um 6 baje, ka long ba 12 baje mynsngi. Bun ki briew ki wan tong kham step ïa kata. Paidbah bylliñ ki tong kham step ïa kata. Hynrei mynsngi namar ba khlaiñ ka jingshit, ym ju don ba kham wan tong um, ñiar eh. Kane ka briew ka la ïoh buit namar ka sngew lehraiñ ha ka imlang sahlang ba ka bun u lok, ka bun tnga san ngut. Lehse ynda ïakynduh ki briew kin ïakren, kin ïapeit daw, kin ïapeit, kin ïapeit poh ïa ka, kane kaba, ha? Sngew lehraiñ ban ïakynduh ki marjan marpa ki nongtong um. Leit 12 baje ha kaba ym ïakynduh ïano ïano ruh, ryngkat bad ka jingsngewrem. Lehse peit briew shuwa, shano don briew ne em te ha pung, ynda ym don briew leit mareh. Ïakynduh ïa u Jisu. Ka la im baroh shi katta hapdeng jong kata ka jingcondemnation, ka jingsngew lehraiñ. Hynrei ainguh ba u Jisu hapdeng jong kata ka jinglong u la leit ban ïashem ïa ka. Kaei ka jinglong kaba ngi long? Ka jinglong jong no kaba kumno kumno? Lada ngi ïashem ïa u Jisu, lada ngi pdiang ïa u Jisu ka jingim jong ngi, un pynkylla thymmai ka jingim jong ngi. La ki briew ki peit beiñ ïa ngi, ki imlang sahlang, ki marjan marpa, ym don paralok, nga im marwei, kane ka leit tong um marwei. Kam kwah ban ïakynduh ïano ïano, ka jingim kaba marwei. Hynrei u Jisu u long paralok ba hajan tam, u leit ban ïakynduh ïa ka. Ka leit khnang namar balei, 12 baje mynsngi ba shit ka sngi ym don briew. Khnang ba kan leit sop sop wan sop sop, namar ka don ka jingsngewrem ha ka imlang sahlang, ne ïakynduh ki briew kin kylli kumno. Ka don ka spirit condemnation ha kata, ha ka kynthei nong Samaria. Ka don, ka trei kata ka mynsiem jong ka jingsngewpoh, sngew lehraiñ. Sngew lehraiñ. Hynrei ngi i ba u Jisu u leit ban ïashem ïa ka. U ïathuh lut, u batai lut. Haduh hooid pha ong bym don tnga, hynrei san ngut ki tnga, ka la sngew lyngngoh ba une u tip lut. To ngin ym ïa batai balei ba ka bun tnga kata, ngim tip. Lehse ka dei ka don ka jinglong ba kaw kaw than ruh u tnga wan hi ïohi pleng kane, ha? Bhabriew to ka dur lagi te ma ka jinglong pat, ha? Kaba kum kaei. La leit leh kynduh pleng, kam dei ka bneng, ka dei ka dujok, phet noh. Lehse uwei wa ar u phet noh. Kata lehse ka jingbun tnga dei na kata ka jinglong jong ka ruh. Ngim tip. Ngi i ba hapdeng jong kita kiei kiei baroh. Haba ka la ïashem ïa U Jisu. Haba ka la ïashem ïa U Jisu. Nangta ngin pule shuh. Ba ngan ym ktah ïa ka por. Ka dkhot kaba 25. Kata ka briew ka la ong, nga tip ba u Messaïah u la wan, ïa uba la khot u Khrist, ngap ym pat la pynpaw sha ïa u. Ynda kumta u da u la wan uta, un batai ha ngi ïa kine kiei kiei baroh. U Jisu u la ong ha ka, nga long uta uba ïakren bad pha, sngap. Mynshuwa ka jingsngew lehraiñ, ka jingsngew long condemnation spirit, ba trei ha kam sngew nud ban ïoh leit marwei marwei, marwei im. Ha? Ynda la khuid ki briew, ynda ym don briew shuh, ban tong um, ngi ka mut leit tong um, ban pyndep ïa ka kamram jong ka. Wan phai sha ïing, kumta ter ter sngew rit mynsiem, sngew shah ibeiñ peit poh, ym don jingsuk. Wa 27. Hamar kane ki synran jong u ki la wan ruh bad ki la ïasngew kyndit, ka mut ki synran kito ba leit wad kpu ha ka por ba U Jisu u dang shong ha ka pung, pukri u Jakob. Ki la wan na kata kaba thied kpu, ki la ïasngew kyndit ba u la ïakren bad ka kynthei, sngap, ka nong Samaria, u Jiw wat Samaria. Pynban ym don ba kylli kaei me wad, lane balei ba me kren bad ka. Ynda kumta kata ka briew ka la ïehnoh ïa la u khiew um, bad ka la leit noh sha kata ka shnong, bad ka la ong ha ki rangbah, to ale to khmih ïa u briew ba la ïathuh ha nga ïa kiei kiei baroh kat kaba nga leh, une u long ne em uta u Khrist. Namar kata ki la ïa mih noh na kata ka shnong, bad ki la ïa wan ha U Jisu. Hamar pdeng kata, te ki synran ki la kyrpad, ki la ong, ko Rabbi, to bam. Hynrei u la ong, nga don ka jingbam ban bam ïa kiba phim tip. Namar ki synran jong u ki la ong paralok hi, don mano mano ba la wanrah jingbam ïa u. Jisu u la ong, ka jingbam jong nga ka long ban leh ïa ka mon Kpa jong nga ba la phah ïa nga, ban pyndep ïa ka mon jong nga. To. Ngi ïohi hangto ba hapdeng jong kita kiei kiei baroh kane, haba nga peit hangto nga ïohi ba kane ka kynthei nong Samaria, na katai ka jinglehrain, na ka jingsngew poh, na ka jingsngew bym long ei ruh em, na ka jinglong barieh jong ka kaba sngew condemnation namar ka pop kaba ka ka leh, ka pop klim bad kiwei pat lehse ki jinglong kiba bun, ka la long pynban haba ïashem ïa U Jisu, ka la long pynban ka nongïalap kaba khraw pat. Kita ki jinglehrain, ka spirit condemnation baroh ki jah noh na ka. Ka la long ka jingkyrkhu, ka nongpynïasuk pat ïa kito ki Jiw bad ki nong Samaria. Bad ngi pule hangto ba U Jisu u la sah shuh hangta sa kumba ar sngi. Mynshuwa jingïashun, mynta pat la pynkylla lyngba jong kane ka riew kynthei. Wat peit ïa kiei kiei baroh da ka jingduh jingkyrmen. Don pdeng jong phi lehse kiba peit lyngba ki YouTube bad kiwei pat. Phi sngew ba phim long ei ruh em, nga ngam long ei ruh em, la kyntait la ibeiñ ïa nga da ki marjan mapa, da ka shnong ka thaw, da ka imlang sahlang, kiba ha ïing ha sem. Hynrei phai sha U Blei. Phai sha U Blei. Mad ïa U Jisu kum nongpynim jong phi, phin mad ïa ka jingpyllait, phin mad ïa ka jingkylla dur. Kumba kane ka nong Samaria ka la mad ïa ka jingkylla haba ka la ïashem ïa U Jisu. Ma phi ruh, kaei ka jingeh, kaei ka jinglehrain kaba tyllep ïa phi, kaba phi sngew ba ngam don hok shuh ban im lane ban don lang ha ka imlang sahlang, U Jisu un pynkylla ïa ka jinglong jingim jong phi. Phin sa long ki nongphla kiba khraw na ka bynta ka gospel ka jong U Trai Jisu. Kane ka kynthei na ka jinglehrain, na ka jingshah ibeiñ, ka la long ka nongïalap kaba khraw, ka la ïeh uta u khiew um, ka la leit sha shnong ban long ka nongïalap kaba khraw pat. Klet lut ïa ka jingshah ibeiñ jong ka baroh. Ka la long ka nongïalap kaba khraw. Klet ïa ka jinglehrain baroh. Haba U Blei u khot ïa ngi, un pynkylla ïa ka jingim ka jong ngi na ka jingbymlong ei ei sha kiei kiei ba ngin long ei ei na ka bynta ka burom ka jong u. Ba la pynkylla da ka jingïashem ïa U Blei. Ba la pynkylla ïa ka jingïashem ïa U Blei. Kane ka nong Samaria, katba ym pat ïakynduh ïa U Jisu, nga ong ïa phi, ka don pdeng jong ka jinglehrain, ka bym sngew ïahap shuh ban im ha ka imlang sahlang marwei marwei. Um nud ïakynduh ïa ki briew, hynrei haba la ïashem ïa U Jisu, ka la long kaba shlur ban ïalap pat ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. La pynkylla khongpong ïa ka na ka jinglehrain, na ka jingsngewpoh, sha ban long ka nongïalap kaba khraw tam. Lada U Blei u khot ïa ngi, un pynkylla khongpong ïa kita kiei kiei baroh. Da ki briew ka bym lah, da U Blei ka long kaba lah. Da U Blei ka long kaba lah. Ka kynthei nong Samaria. Bad bun la ong, ka dkhot kaba 39, ki la ngeit namar jong ka. Ka la long ka jingkyrkhu pat ha ki imlang sahlang ha ka shnong hi baroh kawei. Mynshuwa peit beiñ, mynta pat dei kane. Ko ki khun ki jong U Blei, ko ki para mynsiem kiba kordor, kiba don ha ka ïing ka jong U Blei bad kiba peit lyngba ki YouTube. Phi lah ban ym sngew, ban ym long ei ruh em ka pop lane ka kam kaba phi leh. Ka la pynsngewsih, ka la pynlong phi, phin ym long ei ruh em. Hynrei U Blei, lada phi phai sha u, un pynkylla khongpong ïa kita kiei kiei baroh. Mad ïa U Trai Jisu kum nongpynim jong ngi. Kumba kane ka nong Samaria ka la ïashem ïa U Jisu, la pynkylla khongpong ïa ka. Ma ngi ruh, ma phi ruh, la phi la mad ïa U Trai Jisu. Ong ka kitab Salm, a to mad bad to khmih ba U Blei u long babha. Suk uta u briew uba shaniah ha u. To mad ïa U Trai Jisu kum nongpynim. Kane ka nong Samaria ka la shu ïohsngew ïa uta u Messaïah ba kumta kumta ba la ïalap ki synran, ki briew. Hynrei mynta ka la ïashem. Lehse don na pdeng jong phi kiba don ha kane ka ïing ka jong U Blei, phi shu ïohsngew, phi wan jingïaseng bad shu tip ïa U Jisu u long, mynta ym pat shym la mad. Ha kane ka sngi pdiang ïa U Trai Jisu, ïashem ïa u kum nongpynim. Phin ïoh ïa ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingïatiplem kaba khuid. Kane ka nong Samaria la pynlaitluid ïa ka na ka jingïatiplem, na ka jingïalehrain baroh haba la ïashem ïa U Trai Jisu. Lehse don pdeng jong phi kiba don ha ka ïing ka jong U Blei, phi wan jingïaseng lyngba ki paralok, phim pat pdiang ïa U Trai Jisu. Ha kane ka sngi pdiang ïa U Trai Jisu. Phin long kiba la pynksan hapdeng jong ki spirit condemnation, ka jingsngewpoh bym long ei ruh em. U Blei un thaw thymmai pat ïa phi, un pyndonkam ïa phi ka briew lane u briew ba khraw namar ka kyrteng ka jong u. Kane ka nong Samaria ka long ka jingkyrkhu. Nangta ngi peit ïa ka jingim ka jong u Petros. Ngi i ba u Petros u long synran banyngkong jong U Trai Jisu. La khot ïa u dei synran banyngkong. U la ïaid bad U Trai Jisu, shakri U Trai Jisu, hynrei don ka por haba la wan ki jingtynjuh, mad ïa ki jingeh, katba dang suk, ki kular jong u ki biang, ki ktien jong u ki biang. Trai, kiwei kiwei baroh ki lah ban ïeh noh, nga ngan ym ïeh ïa me. Hynrei mar shu ïohi kitai ki shipai bad ki rangbah lyngdoh kiba wan ban kem, u la ïeh noh ïa U Trai Jisu. Ki shakri rangbah lyngdoh kynthei, haba la ïalam sha ka jingbishar, ki la kylli, me ruh mem dei Petros, u synran ba don ha kti kjat jong utai U Jisu Khrist? Ngam ithuh, u ong, u len lai sien. Hynrei hapdeng jong kata baroh, u Petros u la babe, u la sngewsih. U la leit ban tong dohkha biang, ka mut sha ki kam kiba rim. Leit ban tong dohkha biang. Hynrei hadien jong ka jingmihpat ka jong U Trai Jisu, u la leit ha ka duriaw Tiberias bad ki synran ki tong dohkha. U la leit ban ïashem ïa ki. U Petros u la rieh, mar shu tip na u Ïoannis ba u dei U Jisu. Namar u lehraiñ, namar mynshuwa u kular, mynta pat u la len, nga lehraiñ ban ïashem ïa U Jisu, ngam shah um. Hynrei ngi i ba u hap ban mih noh na um. Bad i ba U Jisu u leit ban ïashem ïa u Petros da ka jingïeit, ban ailad ïa u sa shisien pat ba un ïaid bad u pat. U kylli, me ïeit ne em ïa nga? Petros u ong, nga ïeit ko Trai. Me ïeit ne em ïa nga? Me ïeit ne em ïa nga? Petros u ong, me ïeit, me tip kham bha ma me ko Trai. La pynthymmai pat sa shisien ïa ka jingim ka jong u Petros. Don napdeng jong phi lehse, mynshuwa phi ïaid bad U Trai, hapdeng jong ka jingeh ka jingtynjuh phi la len noh ïa U Trai kumba len u Petros. Phi la shu peit ïa U Jisu na jngai, phi ïeh noh ïa ka kam kaba la bynshet ïa phi. Phi leit noh sha kawei pat, phi sngew ba kata ka kham bha. U Jisu ha kane ka sngi u ong, phi dang ïeit ne em ïa nga? Ïeng. Sumar ïa ki langbrot. Ka mut peit ïa ki mynsiem kiba kordor. U Jisu ha kane ka sngi u kylli sha phi bad sha nga, phi dang ïeit ne em ïa nga? Kaei ka jinglong kaba phi long? Phi lah ban condemn, phi lah ban phaidien. Hynrei U Jisu u kloi ban pynthymmai pat na ka jingphaidien ban long pat u atiar ba khraw tam jong U Blei. Ba ngi i ba hapdeng jong ka jingïaid lynti ka jong u Petros kam ki apostol, Te wat tang na ka rumal bad na ka syrngiew ki briew ki ïoh khiah, la pyndonkam. Mynshuwa u dei uba la leit noh ïa U Trai Jisu, haba la ïakynduh ïa U Jisu sa shisien pat, U Jisu pyndonkam pat ïa u. Ko ki khun ki jong U Blei kiba don ha ka ïing ka jong U Blei bad kiba peit lyngba ki YouTube. Lehse mynshuwa phi ïaid bad U Trai, phi la phai dien noh, ha kane ka sngi U Jisu da ka ktien ba jem u ong, phi dang ïeit ïa nga? Phi dang ïeit ne em ïa nga? Ïeng pynthymmai pat. Ngi ba u Petros la pynthymmai pat hapdeng jong kata ka jingtlot, khlem da peit, khlem da condemn ïa u Petros. U shu kylli beit, me dang ïeit ne em ïa nga? Ban da dei ma ngi ki briew la kylli balei, mynshuwa kumta me ong, me kular kumta mynta pat. Hynrei em, klet noh ïa kito kiei kiei baroh da ka jingïeit. Ka jingïeit ka jop ïa ka jingbitar. Ka jingïeit ka jop ïa ka jingshun. Ka jingïeit. To ngin jop ïa kiei kiei baroh da ka jingïeit ka jong U Blei. Ka jingïeit ka jong U Jisu ka kham khraw ban ïa kata kaba ïeit u Petros u la len. Khun jong U Blei, ka jingïeit ka jong U Jisu ka kham khraw ban ïa kaba phi, phi la len, phi la jngai. U Jisu u dang don hajan ban ong, nga ïeit ïa phi. Phai sha U Blei. Pynbeit ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Blei. U Petros pynïeng jong ka jingbakla ka jingïaid lynti ka jong u, u la phai pat sha U Blei. U Jisu u la wan ban ïashem, la pynkylla dur pat ïa ka jingim ka jong u Petros. U la long u shakri uba khraw na ka bynta jong U Blei. Nangta haba nga pule nga ïohi ïa ka jingim ka jong u Sakhaios. U Sakhaios u dei nongkhlum khajna, lah ban ong kum ha kine ki por u dei u tax collector lane u truck inspector ne superintendent of tax. Lehse u kamai, ha? Sngewbha ba superintendent of tax ne tax, ba trei ha tax, bun ki briew khamtam kine ki sngi, oh, ito ito ba riewspah kita ïing da ka pisa kumta. Hangne ruh une u Sakhaios u dei uta officer sorkar ha kata ka por ba riewspah. Haba u la ïashem ïa U Jisu, U Jisu u dei ba lyngkot tang ba u don ka spah. U la leit da ka jingangnud, la kiew hajrong dieng sohdumbur ban ïohi ïa U Jisu. U Jisu la ïaid nangta u la ïohi bad u la pyrta, Sakhaios, Sakhaios, ha kane ka sngi ngan wan bam ja ha ïing jong me. Kita ki synran kiba bat u ki ong te, une te kumno kumta? Une u leit bam ja ha ïing jong ki nongpop, ki nongkhrong bad ki nongpop, kiba shu lum pisa jubor, kiba corrupt. U Jisu haba u ïohi kata, bad haba ngin pule Lukas 19. Te u Sakhaios u la hiar kloi ruh bad u la pdiang sngewbha ïa U Jisu da kaba lehkmen. Haba ki synran ki la ïohi ïa kata, te ki la ïakren khñium baroh ki da ong, u la leit sha ïing ban ïathiah basa bad u briew uba pop. Hynrei haba u la ïeng joit u Sakhaios sngap, u la ong ha U Trai, ha khmih, ïa kaba shiteng na kiei kiei ruh ki jong nga, A Trai, ngan sa ai ha kiba duk. Sngap. Bad lada nga la shim klop ïa kiei kiei ruh na uno uno da kaba mudui lamler, ngan siew pat saw shah. Sngap. Haba la ïashem ïa U Jisu, mynshuwa kat bym pat ïashem ïa U Jisu, ka spah ka long nyngkong ha ka jingim jong u. Hynrei man ïashem ïa U Jisu, u la phla lade, Trai, ngan sam noh ïa kiba duk shiteng na ka spah jong nga. Nangta lada nga shim klop, lehse nga la shu pat leh jubor da kaba leh kumne kumtai, da kaba leh shukor ban ïoh ïa ka spah, ngan sa ai siew pat saw shah. Ka la wan kata ka jingkylla kaba mut kaba shisha ha ka jingim jong u. Mynshuwa uba khrong jubor, mynta pat uba don akor, la kylla ka jingim jong u. Ko ki khun ki jong U Blei, lada don pdeng jong phi lehse kiba don kiei kiei kiba bat ïa ka jingim jong phi, ka spah ka long nyngkong ha ka jingim jong phi kumba long u Sakhaios, shu lum jubor, shu leh shukor ban ïoh spah pyrthei. Hynrei haba u Sakhaios u la ïashem U Jisu, u sngewthuh ba kane ka spah pyrthei ym donkam. Nga donkam ïa une, ïa U Jisu ka jingim jong nga. Ka spah pyrthei kam don dor ha ka jingim jong u. Ngi la jan poi sha kaba kut. Ngi la wan poi sha kaba kut. Nga ong ïa phi, haba ngi peit biang, haba ngi peit, haba ngi phai sha ka jingim jong kato ka nong Samaria, kaba la don ïa kato ka mynsiem jong ka jingkondem lane ka jingshah ibeiñ, ka jinglong marwei. Hynrei haba ka la ïashem ïa U Jisu, la pynkylla ïa ka jingim jong ka. Nga ong ka ktien ka jong U Blei, Salm 34:8. To mad bad to khmih ba U Blei u long babha, suk uta u briew uba shaniah ha u. Ba phin jin la mad ïa U Jisu, Un long uba bha ka jingim jong phi. Kaei ka jingeh, kaei ka jinglehrain, kaei ka jingsngew condemn, ka jingsngew poh jong phi, U Trai un pynkylla khongpong. Lada phi ïashem ïa U Jisu, phin long kiba don ka jingkyrmen. Na ka jinglehrain sha ka jingkyrmen, na ka jingbym burom sha ka burom. U Paul sha ki Kolosai u ong ba ka jingmaïan bakhraw, 1 Kolosai 27, ka jingmaïan pdeng ki Jentil ka long ba U Khrist ha phi ka jingkyrmen ka burom. Mynshuwa kane ym don jingkyrmen, mynta ka long kaba kordon jingkyrmen. Mynshuwa bym don burom sha ka burom. Ma ngi ruh lehse, mynshuwa ki bym don burom, ki bym don jingkyrmen. Hynrei haba ngi don ïa U Trai Jisu, ngi don ka jingkyrmen, ngi don ka burom. Ym dei tang hane pyrthei, hynrei ïa kata kaban sa wan ruh. U Khrist ha phi ka jingkyrmen ka burom. Ko ki khun ki jong U Blei, phi sngew duh mynsiem, phi sngew noh mynsiem, phi sngew bym don mano mano, hynrei lada phi shem ïa U Jisu ka jingim jong phi, u long ka jingkyrmen ïa ka jingim jong phi, ka burom ïa ka jingim jong phi, ka jingkyrmen ïa kaba mynta, ka jingkyrmen ïa kaba bymjukut ïa ka jingim jong phi. Haleluya. Haleluya. Ïano ngi ïashem ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi? Ïano ngi ïashem? Nga ngeit ha ki pdeng jong kine ki sngi, lada ngi ïakynduh ïa u Prime Minister jong ka ri India lane ïa u President lane u CM, mar ngi ïakynduh ïano ïano kiba ha ïing da poi ha ïing. Ei, phi tip mynne nga ïakynduh uta uta da ka jingsngew sarong, kata ka dei ka jingshisha, da ïoh khublei lei te em. Lada ngi ïakynduh ïa ki riewkhraw ngi sngewkmen. Kane ka nong Samaria ruh, haba ki ïakynduh ïa U Jisu, ka leit ban ïathuh. Apostol Paul, mar ngi ïakynduh ïa U Jisu, mar mad ka jingkylla, ka leit ïathuh. U leit ïathuh, u long u nongïalap bakhraw, apostol u jong U Blei. Kane ka wan ha ka jingim jong ngi. Ïano ngi ïashem ha ka jingim jong ngi? Ngi ïashem ïa U Jisu ne ïano? Ngi ïashem ïa ka spah ne ïano? Ngi ïashem ïa ki briew pyrthei ne ïano ha ka jingim jong ngi? Ïano phi ïashem? Kane ka nong Samaria haba ka ïashem ïa U Jisu, ka ïalap ïa U Jisu. U apostol Paul haba u la ïashem ïa U Jisu ka lynti Damaskos, u ïalap ïa U Jisu. Ma ngi, ïano ngi ïashem ha ka jingim jong ngi? Lada ngi ong ba ngi la ïashem sha U Jisu man mat ha ka jingim jong ngi, ngin ïathuh ïa kiwei ruh shaphang U Jisu, ba kiwei ruh kin mad ïa ka jingpynim, kin mad ïa ka jingkyrmen ha ka jingim jong ki. Haleluya. Haleluya. Ngi don ha ka jingdon ka jong U Blei. Ngi don ha ka ïing ka jong U Blei. Ngin pynwai noh katba ngi dang don ha ka jingdon ka jong U Blei. To, ha kane ka khyllipmat ngin peit sha U Blei. Khlem da peit ïa kaei ka jinglong kaba ngi long. Ngi la pule mynne, ngi la ïohsngew mynne kiba bun ki briew la ki jong ki jong ki jinglong ki don. Hynrei U Blei pynkylla khongpong. Ha kane ka sngi la phi ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, ha ka jaka ba phi shong phi ïeng, hangno ka jaka ba phi don, ong Trai Jisu, kane ka sngi nga kwah ban ïashem ïa me. Hooid, ba shi katta nga la shu tip ïa me. Hynrei kane ka sngi nga kwah ban ïashem ïa me. Kumba apostol Paul u ïashem, ka nong Samaria ka la ïashem, la pynkylla khongpong ïa ka jingim jong ki. Trai, kane ka sngi nga wan sha me. Pynkylla dur ïa ka jingim jong nga. Pynkylla dur ïa nga, Trai, haba nga ïashem bad me. Ym dei tang ba ngan shu tip ïa me. Hynrei haba nga la ïashem ïa me ngan mad ka jingkylla. Pynkylla ïa ka jingim jong nga. Ki jinglong kiba bun kiba don ha ka jingim jong nga, ki jingdombieh, ki jingpoi kynsha, ki jingbitar, kiba bun ki jinglong kiba phi don, phi tip ïa lade. Leit sha U Trai, Trai, nga donkam ïa ka jingpynkylla ka jong me. Ki jingdombieh, kiwei pat ki jinglong kiba ngi la pule mynne na ka ktien ka jong U Blei, ki briew ki jong U Blei. Hynrei U Trai pynkylla khongpong ïa ki. Ha kane ka sngi phi don ha ka ïing ka jong U Blei, ong Trai, nga wan sha me, pynkylla ïa nga. Haba nga la ïashem ïa me ngan mih nangne u briew ba thymmai, ka briew kaba thymmai. Ngi leit ban duwai. Ngi leit ban duwai. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa namar jong kane ka sngi, ko Trai Blei jong nga, ba me kren nyngkong sha nga bad sha ngi ko Pa. Trai, A Blei jong nga, nga la kren ïa ka ktien ka jong me. Ma me da U Mynsiem Bakhuid ko Trai, men pynjanai, men trei ha kawei pa kawei ka dohnud kiba sngap, kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong me ko Pa. Ha kano ka jinglong kaba ki long ko Pa Blei, mem peit ïa ki ko Trai Blei. Trai, haba ki ïashem ïa me ko Pa, men pyndonkam pat ki atiar ki jong me ko Trai Jisu ba kordor jong nga. Ngi ainguh ïa me ko Trai Blei jong nga, Trai. Trai, na ka bynta jong kito baroh ko Trai Blei kiba ïohsngew, kiba sngap. Trai, men kyrkhu ïa ki, men thaw thymmai ïa ki ko Trai Blei jong nga. Ai kin ïashem ïa me ha ka jingim jong ki shimet. Trai, kin pdiang ïa me, kin ïoh ïa ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingim bymjukut ko Trai Blei jong nga. Ngi ai sha me ka burom, ka jingnguh, pdiang kaba nguh ka jong ngi ko Pa ba kordor. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen, amen, amen. Aiti na ka por ha i pastor. Don ïa. To ngin ïeng ban ïeng lang kane ka por. Khublei shibun Elder, khubor, khubor ba phi ai hapdeng jong ngi. Kumba i la kyntu mynta, lada don hapdeng jong ngi kiba ngim pat pdiang ïa U Trai Jisu kum U Trai bad U Nongpynim jong ngi, kane ka dei ka por khyllipmat kaba phin pdiang ïa U Trai Jisu kum U Trai bad U Nongpynim jong phi. Haba phi shem ïa U Trai Jisu, kan pynkylla ka jingim jong phi na kaba sniew sha kaba bha, na ka jingïap sha ka jingim, na ka jingbym don jingkyrmen sha ka jingkyrmen kaba khraw ha U Trai. To ngin leit ban peit sha U Trai kane ka por. Trai, ngi wan ha khmat jong me. Trai, ngi ainguh ïa me ko Trai, A Blei jong nga Trai, shisha ko Trai. Shisien ka sngi ko Trai ngi long kumta ko Trai, A Blei jong nga Trai. Ngi la jngai na me ko Trai, ngi long ki nongshun jong me ko Trai. Ngi long ko Trai, A Blei jong nga Trai, kiba ïaleh pyrshah ïa me ko Trai. Ngi long ki bym don jingkyrmen ko Trai, A Blei jong nga Trai. Bad ko Trai, A Blei jong nga Trai, kiba dap shyrynïeng ka pop ha ka jingim ka jong ngi Trai. Bad ha kane ka khyllipmat ko Trai, A Blei jong nga Trai, ngi sngewthuh Trai ba ka don kawei ka por ko Trai ha ka jingim jong ngi ko Trai, ba ngi la pdiang ïa me, ngi la shem ïa me ko Trai, bad me la shem ïa ngi ko Trai, bad me la pynim ïa ngi ko Trai, A Blei jong nga Trai. Trai Jisu, hooid, na ka bynta jong ngi ko Trai kiba la pdiang ïa me ko Trai, ngi da sngewnguh Trai ka jingpynkylla ka jong me ko Trai, haba ngi la ïashem ïa me ko Trai. Hynrei na ka bynta kito ko Trai, A Blei jong nga Trai, ki bym pat tip ïa me ko Trai, A Blei jong nga Trai, ki bym pat sngewthuh, ki bym pat pdiang ïa me ko Trai, ïa kata ka bor jong ka jingpynkylla ka jong me kim pat mad ko Trai, A Blei. Ha kane ka khyllipmat nga duwai ko Trai ba ko Trai men ktah ki dohnud jong ngi ko Trai, ba ngin kylla, ngin phai sha me, ngin khot kyrpad ka kyrteng jong me Jisu. Ba ko Trai, me long u Syiem jong ka jingsuk ko Trai, men ai ka jingsuk ïa ngi ko Trai, men ai ka jingpynkylla ïa ngi ko Trai ha ka jingim ka jong ngi Trai. Trai Jisu, kane ka por ngi ainguh ïa me, me la kren sha ngi kane ka sngi ko Trai. Trai, ha me don jingkyrmen, ha me don jingsuk, ha me don jingkmen, ha me don jingkylla ko Trai, A Blei jong nga Trai. Jisu, ngi ai ka burom baroh sha me. Trai, kane ka por Trai, shuwa ba ki khun jong me ko Trai kin leit noh sha la ka jong ki ïing ki ïing jong ki ko Trai, nga duwai ba, A Blei, ka jingdon ryngkat jong me kan long ryngkat lang bad ngi ko Trai. To ai ba ka jingïeit ba jong me U Blei U Kpa, ka jingai ei jong me Trai Jisu, ba ka jingpynshait bor jong me Mynsiem Bakhuid, ai ba kine baroh kin don ryngkat bad ngi ki riewkhuid ha kane ka jaka ko Trai, A Blei jong nga Trai. Hooid, ki riewkhuid kylleng sarong satlak ka pyrthei kiba khot kyrpad ka kyrteng ka jong me Jisu, naduh mynta bad sha bym bymjukut ruh. Amen. Amen. Wei, ar, lai. Haleluia. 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 Blei kyrkhu.